Tongin sngap ka kruo nau nong motor lamar labon pat kiba lailan kiba ryngkoh na kawei kper shakawei pat kiba klamokor kiba sarong kiba klamburong tongin pek kai bo nong motor uo ka NPP ka HPDP pat UDP Lada ki job bro shatrum-ying la shah kenting ka VP hapo kamera marwai ka hapan shang Lada ka khamat ka penwit ka shat shang shatai ka daiban hun la tang shubkla ka kam kala fi but haba ki khamat ki penwit khlong bha ban don khamat Lada long ka bala lele ka seng ka hab ai bor how bai ba constituency chisin ba MDC no mle thu ban yeng yale ban im na ban bai ka chaj ban ri but un yap ro nam tang pai ba bar ka chaj ban ri Lada u shet ka pai ba u don ka hok bat ka bor ban im ban ban yap u ban cha sin don ya ka kerteng ju na ka ne ka pateng ban ri balai hadu kata ka long ba ka bai dut ka bai sha ka bai kali ka bai sing pai ba ki siu na plang jong ki lei chhe jing lang bon ja klam jing panot ki khindu wat ban du no ya ka jing toi ka bon kum na ki scheme na ki sitting am le jong na ko na kan hon party te kum ta shushu ka kruwa na nong motor ka te kum ta pai ba urun ka bo ban pha shong marwai ya ka sang VVP hapo lai jong I kamera khlum don kam nong yarap khlum un tunga la ne katanga hang ta kan lai na shak ni ubriu ba shong marwai ka jing bam sap ka jing kwa ra kam don henry ubriu brum ka tanga u haban korop u haban khwan namar ka jing kam haye kilok ki khon bat kum ta dar dar khub lai shibo